Kublai efibaro na kasiti jong Paulus ya ki Kolose kalanong balai record kat ar bat kat lai namar ba filong ki balajir jong ublay ki bakhut bad ki bayit to kup yelade daga jing isne nadudonut daga jing spon ka jing soret ka jing jamnut bad ka jing yasha to yasha markliang Bato map ya gajing sunset mensim bafiyadon markeliang. To map kumba utrai ulap map ifi. But natrai kanega por kadba ka lockdown kadang duna nilastang ban yat sharim sheneng da long kiba bun kampalan natrai kanega jihikai ngin namde ban klet. Wongkum no ngilong ki bala jir jeng ublay. Naga dao jeng ke jinge jing susi ngi parkad ublay ula klet ngi. Re Paulus upan kan mau ngi no ngi dang long ki bala jir jeng ublay. Panamar ngi la bala jir jeng ublay ki bakhuit bat ki bayit jeng ublay te kup yela de daga jing isne nadu donut. Try kini gisngi ngi la kalalong ba khapnap. Namar kapor badga kijing jagi baja kene kijing pang tang sipang manu bom deban let deban yekundu kapor mabon kijing ngila shem te suki ngatrai kine boro ki pulong yengi kilongi ba khapnap remata gasngi polusong no ngide balongi ba isne nadu donut jing isne nadu donut nangta wongum no jing isne nadu gadonot daga jing sbun jing soret jing jamnut badka jing yasha ni hap pulut por khandiat ban kali la de ngi don kum kini ki jing long ba bhang ngi don em jing soret jing jamnut jing yasha nang ta paruang to yasha markliang to map yaga jing sat mensim Bafiyadon markeliang. To map kumba utrai la map ifi. Kam de gabasu. Tangba ni hap stang ban. Ningkong hap stang ban sutu. Baar ni hap stang ban le. But uble unsa ai ngi kajingai ban le kene. But kerkui ifi pa baru kur mansim bakut amin.